Hadin balapin isya pang ka jinglet pai jong ki katu kat nengut ki miso siapok ri Israel. Ki bala kamil de baki day ki jat benriu balaja jong ki jiu. Ki dan bun nepleng jong pi ki bala thok syanga bat ong sngo pa panuat bnia sayangi ki kasi. Hatungi day ne em kawe na ki jat benriu jiu ki balaja no. Haka jing sisya ngalawat bnia siya pang kanila kamslen. Om tang lang baki kot nray ngalayo ro panpoy siya ki babun ki jaka jong ki ri hapo Asia. Bat ngalalap ro baki breu ki basa ha kiri kum ha Japan, South Korea, Cambodia, Burma, Laos, Thailand, Malaysia, China. Pangidon ka jing ya srim ha karukom im, karukom bam. Ki jinglong. Ki dan ki jing ya srim ro wat ha kariam. Wala da kini kiri kila kamkiw siya prang haka development banyangi. Like no kari Burma bat Cambodia ki badang kam sak din. Nray. Ngidang don ka jinglong ka baya srim baha. Bat kini ki jat benriu. Kum kanuksa. Ngidang don ki jingbam. Ki bag. Kum katung tap. Tung rembay. Ka ba kini ki briu. Ru ki don. Kaju kumangi. Hawat karukom sinaya ka tung rembay bat tung tap kila banya per kendiat. Nray ka jing mat jongka pade kalong kumju. Ngidon ka jing yaday kabaya jan baha ha kabaya day bat kayap ka im kum kanuksa kum ka jing kawai ha ki ying yap briu. Bat habaki briu ki let ban snolem. Siya ki ying yap briu. Kim let thali nray ki dara ro rengkat bat ki jing ai kum ukhaw kopi ki dok kha ki dok sniang ki dok sier bat kum jo ro kapisa kasyong kat kum kabor jong ki nong let snolem om tang kata nray ka don ro ka jing ya pet mit ha ki ying yap briu ya ka met yap don ki babu haying hadu si pos ni. Bat nadu kasngi benengkong baka mensim na kamet kalaklat no. Ki para marjan marpa. Ki bahaying bahasem. Prasnong prathaw. Ki sedang banwan ban pentengen bat ban snolem. Ya ki ying ki baman iki jingjia basngusi. Walada ki bu ya kamet kamslem ha ki ying jongki. Penban kamet kamput satya. Ne kamsma. Nama radep ban kalan ya ki daki bam bakerpang. Bat hadin baladep ban kalan ya kamen. Kisah penrem penbet ya kamen. Bat kisah tep haka kenja freezer. Kabala snak nang kerpang. Na kabenta banbu ya ki met ya. To mentangin ya pet kendiat siapang. Hatu ki kasi. Ki day na em. Kaway na kajat benriu balaja jong ki jiu. Ban smutu kampaya ka nega benta. Laki kasi kiday na em kaway na kita ki sipaw jat. Nakajat benriu jiu ka balaja no. Tongin pet kendiat si pangkari. Ha ka baki na ki jat benriu balaja jong ki jiu ki lawan poy hapok kari Asia. Bat ka Japan kaday kaway na kari. Kabalanget baki katu kat na ki jat benriu balaja no jong ki jiu ki lapoy nang kong hapo kanay kari. Hausnem nyaw spa apu arbisi lanay kasnem haswa ukris. Ya kahima basyatay jong kari Israel la job tama da usim Assyria. Ubakerteng usagon tu. Bat une usim ula pensa kema. Ya ki kun Israel. Da ka ba ula bet no yaki na kari jonggi. Bat ngaduk kata kapor. Haduk menta. Om dan syuk setia ki batip. Lajia ayu yaki na ki jat benriu. Jiu ki balasyak bet. Na usim Assyria. Bat kina ki shiphaw teli ki jat. Kakenja jong ki jiu ka balajak no. Kadai. Kajat Asher, Dan, Ephraim, Gad, Issachar,
Manase, Naphtali, Ruben, Simeon, bat Zebulun. Kine kidai na kajat jong ki khun ki ksiu jong u Jacob. Kine kijat benriu Israel. Kilakala pet wirno. Nadu usnem nyos pa arpu arbisi. Bat kilai yat wir lengba. Kijaka nadu ri Israel hadu bandapoi hapo ri Japan. Kiyat da kispa spa snem. Bat kum kamap kabala pen lada pipet bha. Bat let se kila banyat da kikulai lane da kikada. Bat kim da don kame ban pendon kam ya kilin. Henry haswa bakin rung hapo Japan namal ka Japan gadai ka dawlanong. Kihap ban pendon kam da kalin ne ban shujingi shashilian. Bat let se kadai hakane kapor. Haka baki jat benriu ki balaja jong kari Israel ki ladu no ya ki kot kisla jong ki bebun ki jat benriu ya ki balanget baki day ki jat benriu balaja no jong kiri Israel ki badan hapok ri Asia kim don ki kot kisla namar baki kalaja no haka jingyat nanti jong ki bat kadang ruga kana pateng na pleng jongi ki kasi kabaong ba ubreu ungun no ya kakot haswa baun jingi ya ka wa ba but let's say kane ka duriau kaban kam siapo kari Japan kala bandai kane ka wa ba kaba ni yo snow hakajing ya tu kana pateng but kumjo la pinwat bnya syakine ki breu ki balakam ya de bakidai ki jiu Pinlap bakim dan kikot kisla kijing thok ki ban pentik na bat kila syubat ya ke dustur jongki na ka jing hikai pateng lang bakaktin om lang bakijing thok bat kane kala pelong bat namal bakim dan ya ke jing thok ka babiang suki kine ki khana hiar pateng ki sedang banja suki bat dan satang khandiat ki bakken mau namar bomdon babu rekod da ki jing tho langat baki Japan ki dai ka we na ka jat benriu balaja jong ki jiu bat na Japan pot kini ki briu ki sapriang keleng haki benta jong kari Asia kum syari China sya Southeast Asia bat kadau kabalo pelong ki bakin sapret kadai namar baki yele kaliang paramaki na kadau jong ka jing yakni banlong nong yalam let se ngila banong banlong rong ba snong ne banlong sim kumta kia let ma da uknam bat karanti bat kat ki baren ki hab ban pet snong ban let buhai snong no shawe bat kayai jia kumne na kapor hadu ba kine ki jat benriu jiu ki balangat ba kila no kila sapriang he ki babun ki jaka jong kiri Southeast Asia but let's say what syaduk kilum jong kari non East India jongi to mentang ni pet khendiat syapang ka jing ya srim jongi ki khasi bat ki khana pateng jong kari Japan kum bangalaong badon ki jat jingbam kum ki tung rembai bat tung tap ki bala proses compare nangi ndai ki jingmat pat kilong kumju tang kata ki don ru ki jing ya tu khana hir peteng jong ki nong Japan kabalong kumjo bat kabaya srim syapang ka jing ya tu khana syapang ka krem lamet ka krem latang kat kum ka khana ndai kanai kadai ka jing ya tu khana tementangan ya tu ya pi syapang ka khana ka baki Japan ki ngai bakasni kala petri syapok krem ka jing ya tu kalong kumne hakawai ka step phangam ususano badai ublay jongki dureu ula krek kerki ban mi na beneng bat ban hiar syakane ka perthai ka hamman jongu ka badai ka si ka laong ya u ko para balai philak kerki syai philat kumne bat ulaya thu ya ka baun hiar ban lek sya ka perthai bat haswa baun lek ka hamman jongu ka badai ka si ka la karpat ya u bat ka laong ha u tongin ya ai bat pen i jing it markaliang
kumta ususano ula dem hakmat kemen jong bat ula say ya ka white lam jong u bat ula ai haka kasngi kala pedeng sumbha ya ka jing ai bat kala kथा ya ki katu katne ki benta jong ka white lam bat haswa ba kan bia ya ki lengkhot lengkhai ki bame na ka ba ka kथा ya kita ka white lam lami lai ngut ki khun kan thai ba bhabriu bat kasngi bat kala say ya uklip badan daki mau kordor nakli jongka bat kala ai ho para jongka ususano ula pediang ya kata jing ai jongka sngi bat ula kथा ya uta uklip bat ula biano bat markum tahi kimi sangut ki khun senran ki babhabriu kasngi kala ong yu kidai ki khun senrang jonga namar bakimi lengba uklip jonga upara jongka pada uang kidai ki jonga namar bapila ai ya uklip hanga kumta kala sedang gajingnya nia ya mai breng jongkine ki hipara bat ususano ula bitar bhai ya kasni bat kumta ula penjat no ya ki lengkha ki pentor keba jongka ula kawang sebok pathar hak per jongka sni bat ula penmaru ya ki nong tre jongka kenang bakin pen mansau yelade kasni kala bitar bhai kene gajing la upara jongka bat kala ngau sik thang kumta kala petri no syaka wei na ki krem bat haba kala re no sipok ki krem kajing dum kala tap ya ke beneng bat ka kendo hapdeng ki jing suse ke bakum kane ki blai jongka rengkau bat ki blai jongka dureau Kia lum darbar kumno ban krok biang ya kasngi ban wan mi perthai biang ki dan ki ba ai jingmun ban china ya kada ka yit khmi khnang ba kasngi kala ban yo i la ka dor bababri jongka sa uai pat ula ajingmun ban so ya kada ka jan ka ba itanak bang kum ka jing ai ngobha ban kham pen thanda ya ki jing pitar jongka sa uai pat ula ajingmun ban china ya ka bat ban ais ngopha daki mau kodlor bat haba kasngi balabu kalapoi ban let ya kendo ya kasngi kila yara ila ke jong ki jing ai bat kila yen hakmat jong ka krem ban kro ya kasngi ban wan mi pau perthai bian henry kasngi kala shusngap jar jar ki sedang bentang daka ding hakmat krem khnang ban kreng ya ka ban mi perthai henry kasngi kasngap jar jar bat kam tre mi perthai ha ka bak hadu kila shina da ki jingput jingtem bat ki sedang bentem hap khamat jong ka krem bat haba kasni kaliyo snow ya kasur jingtem kala sedang ban syat hapok krem bat suki kala kongo chabar krem dami na krem bat hanta kaliyo iya lade ha ka yin Nrai haswa bakan mi perthai kadon kami usiar uba kentang uban hap ban ken I laisin bat day lang bakane ka jingkro jong une usiar ya kane kasngi kala sedang biang ban mi perthai blood hadu menta kinong Japan kinyo ya usiar kum uwei na kimrat ki bakentang bat udonro bat ladonro ka tempo usiar ka bala rembha kabala shina kerpang kum kadak ban penpau ya ka jing sngongu ya usiar ba ulala ban kro biang ya kasngi bakan mi pau biang syakane ka perthai lengba kane ka khana ngila ban sutu baka don ka jing ya dai ka bakerpang bat ka baya jangba lengba ki khana pateng jong ki Japan bat ngi ki khasi hoit kala ban ya pher khandian nrai ka jing mut jong ka ki lom kumjo ki babon ki ngai baka Japan kum kawai na kare kabakine ki pet wir na ri Israel ki 1 point ng kong ki ngai bakine ki briu ki dai ki jiu balaja no nrai na mar bomdam ki kot ki slaban pensisha kumta kadon hapdeng ki jing sa umdum lang baki khana pateng gi bakum kine ngi suthu bala bandan ka jing ya dai hapdeng jongi bat kinong Japan ya kabaki babun ki briu ki ngai baki Japan ki dai kejat jong kejat benriu jiu pat nrai namar bombiang ki kot ki slaban pensisha ya kane
wilayah syusa haka umdum. Kane ka khana hang ne kam dai setia. Kajing pensisya bani dai ne kajat benriu balaja jong kiji. Nrai kadai tang kajing persyang. Banuat benia. Ya ketenrai jong iki kasi. Om tang nang baki kot kisla. Nrai da kabaya kendu bat petu bat ngap ya ka ei ka baki riu temen kiatu. Kalong ka basmo tanat ba. Kalong sisya ka basmo tanat bani syongkai bat ki riu temen. Ki badan saudang jang kari Asia. Habaki yatu syapang kumno baki wanpoi hakari ka baki syong kisa. Kidan sipun kijing tho lang baki kot syapang kanay ka banta ka bapila bantit na po ka amazon.com. Bat kumjo ro pila ban lab yakine haki internet. Bat hakajo ka por pila banwat bnia hi dalade. Ngapan seluruh ya pila da pidan kalat ban let ki wai pada ki jaka dalade hi pok kini ki region ka Southeast Asia pila ban shule research hi kan long sisa kakam ka basmo tanan kanai ka jing itu khana ka dai tang ka jing lamprang bat ngan sap teng biang syapang kanai ka topik haki wai pada ki si kidang don bun ki benta ki basmo tanan ki bangila ban compare ya ke jingan ya ke rukam im bat ya ki jing na niam jangi ki khasi bat ki wei de ki jat benriu ki bangin kham jiyo snow hapo kari Asia.